Ka Israel haka sengi ublay kalakam ba kishpai jongka haka jing late hiartma bat ka jing tur shaka sa strip kila yok kurup shibun kitiar siat. Kitiar penbethai bat ki kuli nakaway ka skul kendar karten kabadon hapo kasa. Kishipai ka Israel kila yathu ro ba ki lekno Hamas kila pendon kam ya katay ka skul ban buri ya kitay kitiar thma bat ban yok pendon kam ya ki ha kapor badon kam. Haba ai jingkren syakipat ba hapo ka ex-twinter uwe usipai ke Israel ulayatho ba kisipai Israel kilalap ya kitay kitirthma na katay ka skul. Kat ba kidang late ban khenra bat ban late hirthma ya kile no Hamas hapo Gaza. Ka IDF kala pentip syusyu ro ba kisipai kila yo kurup no ya shibun ba ki wede kitiar jong kile no Hamas na katay ka jaka. Hadin ba kilabot din ya kaway ka krem ka bapen poy sya katay ka skul kindergarten na po khendaw. Hakaju kapor laong baka Israel kalaken tait ya ka jing kentu jong kiri bat kitenat bapher bansa nge no ya ka jing late hirthma syakasa bat ka Israel kalale kat kumbom patiaw wat ya ka jing kentu jong ka United States. Bansa nge no shipor ya kathma khnang ban ya po penpoy ya kilat jing yarap bat ki jing don kam syakipat nong syong shnong ka Gaza. Ka Israel kalayat horo ba ki le no Hamas wat hadu kini kisngi ba ka Hamas kalajan klem Henry kidang yai ther namding kha sya ki than south jong ka Israel ha ka bapalat khat aspa tam ki pat ba nong syong shnong ka Israel kiladu no la ka jong ka jing bat kumba aspa sau pongut kila syara bor ha kile no Hamas nadu basdang jong kane gathma. Laong ba ki bor penyat ka Israel ha ka tayo balala kila penthmai ya ka jing khen ka jing don ki pat ba Israel ki ba khlat ha ka jing ther bom ki le no Hamas ha ka nyeu tarik urisaw na ka khatsau spa tam ba kalapen bena nadu basdang gathma sya ka khat aspa tam balayo ya ka jing khen ka babet ha ka ni kapor. Kumju ro na ka liang ki bor penyat ka Palestine kila yatho ba ka jing don jong ki pat ba nong syong shnong ka Gaza Strip ki bala khlat na ka jing ther bom bar ka jing penhiar put jong ka Israel kalapoy kumba khatwe hajar nyeu phopra tam bat kumba sau phau persen nap deng jong kitay ki baklat kide ki khelong ki khna.